ka phlim khasi ka blai kerteng Jingim ka badai ka phlim khasi ka ba supply no ka lai tarik Nohprah arjar arhoi Bijuo Cinema hall ka blapun mi da ka chwas imli film production balong try do ba section imli bat balapun mit biang do samla kiki garon ya kani ka phlim lapun mit biang na du sem aja khandai bat khlem yo lat ban puni namar ka jingpun thut nak khlam covid-19 habai krem bat kilat thai ku bor ne ka si ka ap kunai tarik nai wieng ha press club kilong habai dei bat kani ka phlim on pai kat kum na ki pai ba la da bon ki bon page on peteng bai ban puni ya kani phlim hapo biju sibanai yang ini phlim ngin pet kat kum gejing bon jaki paidbah la ki paidbah gidan kwa ban pet ini phlim ti ngi ngin continue ban peni vet ini phlim la ka de kat bane la gane steo arteo ne kala bane sibanai ru te ngidan nang ndru hani mentai ba arman disiar ga dai iwe ni tin shop jong ni phlim te ini phlim ru la ki bai dan mentang ni phlim dei ba pira da trong ba Joseph Pingro ba Arman disiar ngata dei ba yarap buam biam te ki puran reng badan tu di kong wandri pangro ba i naki wanda warsi tinganget ba scam ba ngapa hiru ka jingsan ba ladalung gumno tong nailang ketika man ketika diang para khasima kumbang namar balai tengteng wada film dakhar ngi dang nyom tingi scam ba kana ka film khasi jongi ka bangi pinlat nanta de film Jingim kumba piwan pa lagi jongi khamat ba pitrang hangta kene film rukan penhon lang ipi di nata kada ngarung kerpat lang ipi ba pinyawan ba sakit lagi jongi khamat hapo Bijuo Cinema hall haklai trik jongu December jongu usnem arjat arpoi di ka show kumbala ka show mala batai bawan bet mene kadai kharwei beje nang ta shi beje lai beje san beje bat nyeu beje jamin kita ba gitang shumi sabar na ka jela bang puli la ni bela sa seki we bagi jela de teng benginon pai pat sa jong jela ngim jukwa so ba nang lawan pai ru teng kalong ni pini na kita jing so meng na kita jing so sarong but koi ru kalong ba kini ki kethe ka si jungi bun bagi yo lok kharna ti ki yo lok mar ki klajat de nang la yo lok di klajat ti kini klajat pada long ki sedang mane business de kata long ka jing sneng kada ka khap paling jong ni ka film kan